Kubor nakaslem jong unongsan hima. U MLA Barim Kasora Badeiru Chief Executive Member Jangka Khasi Hills Autonomous District Council Uba Tita Starwell Khan Uloong Bakajingdawa District Kamdei Gabathamai Uba Khan Uloong Bakani Kalasdang Nadu Usnem Arajar Khandai Hakabala Thao Yaga Joint Action Committee Barha Usnem Arajar Khatpra Lathao Yaga Southeast District Demand Forum Hakapor Uba Don Kupar Roy Udang Im Hadian ke election Ulalum ya kajingelang Harama Krishna Mission, bala IT ya ka forum banne ek badan kam. Ula angru bama u baruba balajit senrem unong mikmat na shela, kile keren habaya day bat kaniye nakapor syakapor. Ula ang haki kendiat por beladep ka forum da ka kenhun, kalaya kendu yo menteri rangba u konrat sangma, hadian belapan bena distrik Thamaya kamairang. UMDC ka soara ula angru bau menteri rangba ha katu kapor, Ulang syaki badan ki jaka bahab ban pet bah bat kidan ki benta ki badan ki jing e dena kata kada bakim la ban ya kren syakman uba khan loong bana kalyang jong u shimen uyeng halor ka nongrem bandawa kenti ka sora civil subdivision syaka district ulang ru batharai kani kamat dawa sora district kanam de kamat election namar baro ki brio kum kinong elam hima kum ki sim ki kenhon seng bhalang bat kinong mikman kidan bentalang halor kani Uba khan ulaong ban ai district ya sora amlawan rai da ka sarkar ni de kiriu shimen henrei kandei ka rai jong baro klem de jer kerteng yeno MDC ka sora ulaong ba usyam ba kalong ka aka ka bathamula ba kani kami kansan tang namar badan ki bakwa ban yakon election pi kumbang ala abatai hakikat tukat ni ki lat patai kubor haki ni ki kendiat sengi ngong ba kani ka isu district kamdei ka isu ka bana thamai kadai ka isu haka jingsya ka bangila asdang na du ka senam araja khandai ter mensua ka don ka joint action committee te hadin jong ka joint action committee kila asna no da ka tuka Southeast District Demand Forum te kata ngisna haus nem araja khatpra haka por ba i lead Dr. Don Kuparroy du idang im hadin jong election nakaliang ka jong ngila yalum ka jingelang pajba hangtei hapo Ram Krishna Mission hakaba layadon lang ki khli nong sensar ki seng bhalang ki pajba bro khoj bad haka taka singi ngila ya form ya kata ka forum bad de haka taka singi bangila IT haka ni ka forum ban penbet penbiang na ka banta ki jing don kam baro bad bakin le ya ka badon kam kata ka di ka rai tinata ka daw ngila IT haka ni ka forum na du arja khat pra te nakaliang ka jongi kum kinong mi khmat nakaliang ka jonga nakaliang jong ba balajet ngi jukran ya kani nakapor sakapor nakaliang ka jongaru kum MDC wala danga datang MDC ru nga kren hi ya kani nakapor sakapor tenre ka jingya kendu ka bakhat du ka jongi ka long hadin ba la declare ka mairang te ka tukapor ngila ya lej bat balajet sa chief minister ngala le yalam ru ya ki khli dong sensar gila ya lej ru nakaliang jong forum tenre ka jing hi ka ba u CM u ong ha ka por ka de kata ka jinglong jingman jong ki jaka ki puta ki bam wandur ki bam long ha ka dur ka dar ka babiang tena ta ka daw ong bangin hab bandang perkhat ba lo ka ni ka kam mengindang ya penbek indang ya keren tena ta ka daw re ka stan ka jungi hi na du basdang hi ka long ba ngahi ngastan ka jongai ka long tang ka sora civil subdivision ban kan tiu kardan sa ka district kata ri ka stan ka jongi ngam tharai bakan long ka election issue namar baro ngi adon kti ha ni ka kam baro ki khle no sansar pajba ki seng bhalang ki usim mangi ki nong mi khmat ngi adon kti ha ni kam te ban pankala election issue jong ka no party hi ngaso kam kamaya hap hakum kani kapor jin da kalalong sisnam mensua te kata la ban ong ba kadai ka jing yarap jong kanu no ka political party henrai mentas tang arbanai ke election te ban ong ba ban ya penki election issue ban ong tang mangau ba keren ya kani tang mangau ba ong ya kani te ngaso kalong ka ege ba baklabat ka ban yalam baklayo pa ba hiru namar baswa ba finrai ya kani ka kamru ngasngo ba baro ki bedan bentai dai ban ya mir jing mut lang mla ban rai tang ka sarkar la ni ba uwe ubrio hi gede ban rai lang bat kinomi khmat ki MLA jong ka sora MLA jong ka sela ki MDC baro arngot
nang ta usim ki klik nong sensyar jong kitu ki ilaka ki bamhap hapo ka hima sora kemun ngidi bania don ka jingmir jingmut ka basyai namar ba ngingim kuar ya ba ka jing declare district kan long tang ka jing bu mau nong rim re ka jing declare district ka ban long ka ba bej berti ka ban yahun lang hai ban bu ka headquarter hang no bakan bet kan biang hai ka jakau kuta bati kena banio kepisah kala don lupa ne em hab ya keren ni kita ke bro khai takadau ngasui samut bah kini kisngi bah kami kini ka jing ya keren kendet ke jing ya keren district tang nakadau bah mut banial election